Abia. Yero itrai. Hallelujah. Para banget biek. Hagan ke por ba menta. Ngan ya thu ya pi. Ngan pen sngau. Ngan ong ha pedeng jong pi. Hagan ke por ka ba menta. Ka kubor menin. Utrai la ai. Ya ka bangala. Keren. Ya ka bangala pen sngau. Ya ka bangala ya thu ya pi. Henry pimyo sngau namar kamdon ke sur ka daw ka don ka jingtut na ka YouTube channel Henry hagane ka por ba mentang ong ipi umen sim jong utrai upen ki bat ukentu upen ken mau yang bat hagane ka por ba menta ya ka bangan yo ban yang biang ban pensngau biang ban yatu biang yene ka khobor ka jong utrai ka ba menin hagane ka por ka ba menta hallelujah utrai jongi u Blei jongi u Jesus Christ pitip ne am u ai yangi yepi kiba i kiba suspa kita kiba syakrio kiba budio u ai lightly ki atiar kiba khlaiñ bangin pyndon kam bapin pyndon kam yaki how no snem arajar arpeun reo Una snem arajar arpusan satangkat no ngilak khliap bat ulai syabam jikot menta na pedeng jong pi na pedeng jongi ngi pen krek ban yo pediang ya usnem ubat temai ya usnem uba arajar arpen reu u Blei jongi u i ye pi u i yanga u i yangi u sngau sen e yangi u isnai yangi ulong ba bhashisha Ulong uba bhashisha uba perkat na kabentaga jongpi uba perkat na kabentaga jonga ki khamat jom le ki tan shine chengi petiep u Blei jue khonswat jue rangli yanga layapi ko ki be ke jong try u ai ngi daga jing daga jing isnai daga jing ba daga jing snau san ai ge jong u ai yanga yepi wei po wei u banget u ba kongo ban shakri u ai ngi yakini ke lightly ke atiar ge jong ni ke bagin yo ban pendan kam ki how no snem arajar arpeu nreo hallelujah hallelujah ka atiar ke baningkong ka bo try u ai yanga u ai yepi bangin pendan kam how no snem arajar arpeu nreo bangin pendan kam bapin pendan kam minot bapin pendan kam minot ye kata ka atiar ba Blei ai happy hangi how snem arajar arpeu nreo kan mau pediang ye kene ai jakai kene kumni ka atiar ke beningkong pin pendan kam haga jingem ga jongpi u Blei ai pi kata kade ka jing duai hallelujah ka jing duai pin pendan kam haga jingem jongpi pitip ne am ka jing duai kade ka atiar ka jong Blei ka jing duai kade ka atiar ka badan ka bor ka jong Blei ka jing duai kade ka atiar ka khlaiñ ka jong Blei ka jing duai ka Blei ai nga ka Blei ai pi ngin pendan kam ka jing duai ka jingem ka jonga ka jong pi kade ka jing duai kade ka atiar ka khlaiñ ka em ka badan bor ka jong try jing Jesus Christ hallelujah hallelujah puli lang bat nga ka por ba menta na ka ktien ka jong try kom na baga ktien ka jong Blei ka kran ngap ke be it ke jong Blei kata ka dei na ka stupol apostol sekin nong Ephesus henriu kal nong ka dekat ke bakat pra ngap bagi ktien bagi kintien bagi angkum ne da ka ba duai halaka sngi da ka jing duai bat ka jing karpat baro hau mensim bat da ka ba sumar syapang kini da ka jing minot bat ka jing karpat baro naga benta kiriu khoi hallelujah yero itrai ka atiar ka Blei ai ki banget ka atiar ka Blei ai ki besuspa ke jungo ka atiar ka Blei ai ki taki nambut ke jungo ka atiar ka Blei ai ki taki syakrio uang kumne yang ayapi lang baga ktiin ke jungo da ka ba duai halaka sngi ai baga ka jingem ka jongpi kene ka jinglong ka jongi haus nem arajar ar pemreu
Nyin pendan kam ni ka atiar ka jong Blei. Ka jing duai, ka atiar ka jong Blei pitip nam, ka jing duai, ka atiar ka jong Blei. Ka jing duai, ka atiar ka jong Blei. Pingainya maka jing jong fi. Ngangangai ka jing duai, ka atiar ka ba khlaiñ ka jong Blei. Ka atiar ka ba ka atiar ka ba dan ka bor. Na bangi tip kalong ba, ha bangi mat jing iki jing ka bangin yang yele de ka atiar ka ba khlaiñ ka jong Blei, ka jing duai. Ha bangi pang bangi sitrom da kum nong in yo pengkea de ka jing duai. Kano ko ka jing don kam jing ban pentip show Blei de ka jing duai. De te ka how no snem arajar pyndon reo ka de yanga ka de ya pi ban yai duai ban om man thai shu ka jing duai bangin long ki ba khlaiñ ka jing duai bangin long ki ba im ka jing duai bangin long ki ba minot ka jing duai bangin long ki ba sharai duai ka jing ka jong ya. Hallelujah. Hallelujah. Uji sukum do Quran fitip nam. Naga gospel jong Lukas kat prang kalanang kada khat kaba nengkang uji su angkum ne. Te ula keren ka parshi haki. Syapang baka daya ki ban yai duai ban om man thai su haka jing duai. Snap kum ta ong try, snap kum ta ong Blei, snap kum ta ong jisu. Teulah kan ka parsi haki, baka daya ki ban yai duai, ban om man thai su aka jing duai. Hau snem arajar pyndon reo, kum ke bangai, kum basus pa jong Blei, kum ke nong bot ke jong Blei, ke badaya nga, ke badaya pi ban yai duai, ban om man thai su aka jing duai. Pendan kan ke ka atiar, ke baning kong ke Blei ai ngai pi, pek. Ubu isentur ke bangin duai. Hallelujah. Ya roh itrai. Hallelujah. Ubu utalik. Hagan ada khotmat jonga. Bangan yok ban ya keren bat deka jing duai. Ka jing duai ke Blei hikai ngi ban duai. Namar ba ka jing duai Blei ai ngi ka deka tak atiar. Ki jia ki kamba deka jing duai. Ki jia ki kam ke bakrau deka jing duai. Ni le ka no ko bangi le deka jing duai. Ni yai deka jing duai. Ni try deka jing duai. Ni im deka jing duai. Ni yai ne minot ka jing duai. Ong ka ktin ke jong try. Upol apostol hikai kata syakin nongrom khatar kalanang kada khat ke ba khatar ki ba kemen hake jingkermen bat kiba yasha hake jinjar bat kiba yaine minot hake jingduai snap daka jingduai ni yo kata ke jinget ke baskam bat ke jingkermen kawan ro ke jingkermen hake donut ke jong pi hapeng ki jinjar hapeng ki jinge hapeng jingele henry habangi pendam ke jingduai habangi yaine ke jingduai habangi minot ke jingduai nila ban yasha yiki jinjar nila ban yasha yiki jinge nila ban job yiki jinjar nila ban job yiki jinge ke jingem ke jonga ke jongpi dak bangi yaine minot ke jingduai dak bangi yai minot ke jingduai Jisu hikai ngai pi naga gospel jong Marcos khat sau kalanang kada khat ke balai prau ong to syarai yala dia dekat jingduai syarai yala ka jong jingem dekat jingduai syarai ka jingmot berkat dekat jingduai syarai ki khamat dekat jingduai syarai ka jingem ka jongpi dekat jingduai hau pi yai hau pi yeng hau pi tray hau pi kta hanrai le ke baro haka jingduai namar ka jingem ka jongpi ka ap ke jing pensoi pe pin job ke jing pensoi dekat jingduai Jisu tip ta Blei tip ta ni ki breu ngi dan hapreng jong jingale baru ai ni ka atiar ka ba khlaiñ ka de ka atiar kata ka ba ke bran ka bor ka jong Blei ka jingduai deka jingduai ngi be ki soi deka jingduai ngi be soitan deka jingduai ngi be ki bor jingdom deka jingduai ngi be ka pop deka jingduai ngi job. Hallelujah. Ya roh try daga jingduai long ki ai bara. Hallelujah. Upol apostol hikai ngai pi Thessalonike beningkang nakabasan kalanang kadakhat ka bakhat nyau ongkum ne to duai klem da put to duai klem da put ni ai duai ni im jingduai ni yat ka jingduai. Hallelujah. Yai ne ka jingduai yai duai klem da put ang aktin ka jongtrai sibon ke jingduai sibon ke jingkar ko kan dia jingduai kan dia ke jingkar ko de te kadau yai duai sibon ba pin yo jingkar ko sibon. Hallelujah.
kene ka atiar ka ba khlaiñ ka jong blei ka ba ningkong ayanga baru ay pi kata ka dei ka jing duai. Hallelujah. Pin pendan kam how no snem arajar ar pun reo de ka jing duai ka atiar ka jong blei ka atiar ka ba ar ka atiar ka jong blei ka atiar ka ba ar ka bau ai ke bangai ka bau ai pi dang buat ke jong ai pi ba suspa ke jong ai pi ba eat ke jong blei ai pi khon ke jong blei kata ka dei ka kerteng ke jong utrai ka kerteng ke jong Blei ka kerteng u Jisu banana sarat ni duai ha ka kerteng ke jong Jisu baka jing duai baka kerteng u Jisu ka wan ka ju ka bor ba khlaiñ ka ba im ka jong u Jisu Christ duai ha ka kerteng ke jong Jisu ya ka kerteng u Jisu mane ka kerteng u Jisu dam ke khosi wa ka kerteng u Jisu namar kan ke kerteng kalang hor ke kerteng baro kalong ka ba kraw ke khosi baro kin dem utlik umpla ya ke kerteng u Jisu long ka ba kraw. Hallelujah. Ya roi try ngihap pendan buram ke kerteng u Jisu ngihap lek buram ke kerteng u Jisu ngihap pen kraw ke kerteng u Jisu ngihap ya ro ke kerteng u Jisu ke kerteng jangga jingjap. Hallelujah. Ke kerteng u Jisu ke kerteng jangga jingjap. Kam ke kerteng ba syaram ke kerteng jangga jingjap ke kerteng u Jisu. Hallelujah. Ni ai ngo yo try ni yok ke kerteng u Jisu ni ai ngo yo Blei ni yeng ke kerteng u Jisu ni ya ke kerteng u Jisu ni ya ke kerteng u Jisu ni yeng kerteng u Jisu ni le ke baro de ke kerteng ke jong try jing u Blei jing u Jisu. Hallelujah. U banana surat ni yok de ke kerteng ke ba em ke ban ka bar shisha ha ka jingem jing ngamat nga kendong nga syam ka jingem jing ke kerteng ke jong Blei ka dan ka bar shisha keadaan kabar haga jingem ke jonga bat aga happy ke bamat happy ke pediang ro pi kalang ke kerteng Jisu kedan kabar kene ka atiar ke baar trai ayenga kene ka atiar ke baar boleh ai pi ke atiar ke balai bapin pendan kam nusnam arajar arfen reo kata gade ke ktien ke jong Blei kene ke ktien ke jong trai kene ke kata ka white lam ke jong mensim bekoi ka white lam ke jong mensim bekoi. Hallelujah. Kaktin jong Blei kalong ka ba im kaktin jong Blei ka don ka bor kaktin ka jong Blei kalong ka ba im bat ka ba don ka bor kalong ka ba nat ka keren ya pi ka keren ya nga hadu ki khlaiñ ke jong pi ka try ke keren hadu ki khlaiñ jong pi ka keren ke tisnam ke jong pi baro ni ai ngu yo Blei ni yok ni ka ktien ke jong try ni yok pediang ni ka ktien ke jong Blei ka bayai keren ni ka jing em ke jong ka bayai keren ni ka jing em ke jong pi. Hallelujah. Ni skos kam ni ka jing em ke jong ni don jing kermen ke jing em ke jong namar ka don ka ktien ke ba ik ka jong pi ka ni ka dei ka ktien ke jong Blei nga snow ik nga snow bang nga snow tiang ka ktien ke jong try namar ka don ka ktien ke jong Blei ka snow scam ya di ho try Jesus Christ ai ngo yo Blei ni long kum ni pi long kum ni namar ka don ka ktien ke jong Blei Haus snem arajar arpun reo pin shim me kene ka atiar ka jong Blei ka ktien ka jong pin pendan kam me ka jing em ka jong pi pule ka ktien ka jong Blei pusone ka ktien ka jong try to yo ka jing singau tu ka ktien ka jong Blei bat pendan kam me ka komno pin pendan kam me ka ni ktien ka jong try da ha pi pule ka keren ni pi singau tu ka pi shampang ni ka ktien ka jong Blei ha pi singau tu pi shampang ni ktien ka jong try ko ngo ye ni ka ktien ka jong Blei bat to le ye ka ai ba ka ktien ka jong Blei ka keren ya pi ye ka ai ba ka ktien jong Blei ka keren ni to ko ngo ye kata bat to le ye kata to yai im ha ka ktien ka jong Blei ka jing em ka jong ka jong pi ni im ha ka ktien ka jong up try ni im ha ka ktien ka jong up Blei ko ngo bat le ye ka ktien ka jong try kini ki light tuli kini ki atiar ke ba khlaiñ ka ba Blei ai ha ka ba suspa ke jong ha kita ke ba eat ke jong ha kita ke ba nget ya ha kita ke nombut ke jong ha kita ke ba syakri ya ka ba ningkom begin pendan kam ka jing em jong ha ka jing duai begin long ke ba khlaiñ ka jing duai ka ba ar ka long ba ye ka kerteng ka jong Jisu ngin mane ngin syakri.
Baik ngin pendan buram, ngin pen krau, ngin yaro ke kerteng ke kerteng jeng ke jingjap ke jong try jeng Jesus Christ. Nge duai ha ke kerteng Jesus ke balai, baka ketin ke jong Blei. Ketika ketin ke jong try, ha baka keren yang ha baka keren ya pi, ngin syaskor, ngin ngap, ngin kongo, ngin lero ya kata. Ngin lero ke baka ketin ke jong Blei ke keren yang ke keren ya pi, ngin le ya kata ke ketin bau keren yang ya pi, ngin kongo ke ketin ke jong Blei, ngin le ke jing keren ke ketin ke jong Blei, ngin ya ngin imru kat kom ke ketin ke jong Blei. Ya ra itrai. Hallelujah. Haus snem ara jarar funreo. Ngaong ifi. Pendan kami gini ke laitlik ni ke atiar ke jong trai. Haga jingam ke jong fi. Ya. Hallelujah. Klem da shepting. Pet ke jing krau ke jong trai. Pet ke jing job ke jong Blei.